long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ban ïaroh pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ju ngeit jong ka balang jong me. Bad da ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad tylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Tyrwa ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat, ka jingsuk. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba la kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long shym hok ban wan hapoh ka ïing jong nga, hynrei ju ong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa thiah. Ngin shim na ka sla kaba 38. Ka Communion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud bad nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ba ngan khlad shuh na me. To ngin ïa duwai. Ynda la bsa ïa ngi da ka jingai ba pyllait im jong me, ngi kyrpad ïa ka jingisynei jong me ko Trai. Ba da kane hi ka sakramen, da kaba me la bsa ïa ngi ha kane ka pyrthei, men pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut shuh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Leit suk ha ka jingïeit jong U Khrist. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngi shah nambar jingrwai 437. 437. Ngin rwai ka dkhot kaba nyngkong bad kaba lai. Ka dkhot ba nyngkong bad kaba lai. Hot ban bud ïa U Trai uba pynjai ka duriaw. Hot ban bud ïa U Jisu uba ïaid halor ki um. Hot ban im ha pyrthei bad shakri ïa ki para briew. Hot ban ïaid na lynti jong U Trai na Galili. Buh ki kti jong phi ha ki kti ba sbun jong U Trai. Buh ki kti ki jong phi ha ki kti ba la kyrkhu. Ryngkat bad u, to ïai ban kamai ïa ka hok U Blei. Ryngkat bad u, to shad ki jingthaw jingjrem pyrthei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan. Duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng. Khun bad Mynsiem Bakhuid.